Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ka ying school jong ka Vesto upper primary nong tua Rangjadong kala Shah Pynjulor no hakibor jong ka Mariang hanin ka miet ha uslap haringkat kala air ka bajur kat kum kita long kubor balai ulum layat hu ba uslap mat kala air ka bajur hanin ka miet kalai phawai tarik ulaber kala selat ha kithain southwest Khasi Hills ha ka baladon ki ying beriu bat ki dukan ki bala Shah Pynjulor malumala Henry ka bala kham julor palat kadai ka Vesto upper primary school Rangjadong southwest Khasi Hills district ha ka baka tunum yeng kala Shah liet bat ki tiar ki ba penen kam ha school ru kila Shah Pynjulor.